Haga jingile kai La Liga ka Barcelona kalala ban pelem ya ka LGCF da lai la kano. Haga ni ka jingile kai tang haga minit ka ba khat sau ugan selo layo ya ka red card. Haga minit ka ba live peu sau ka Barcelona kalayo ban penki jar nengkong leng ba u Robert Lewandowski. Haga minit ka ba sau peway u Empes dibe layo ban thep ya ka gol ka ba ar nang menta ka Barcelona. Haga minit ka ba sau peu ar ka Barcelona ka layo ban thep ya ka gol ka balai Henry leng ba ka VAR la shem ba ka dei ka offside. Badai haga minit ka ba sau peu nyau Robert Lewandowski layo ka gol ka balai jong ka Barcelona ka dei ka gol ka ba ar ka jong o haga ni ka jingile kai wai pat ka jingile kai ka Valencia kalala ban pelem ya ka Celta Vigo alai la kana ya kilai gol jong ka Valencia la thep dau Samu minit ka balai punyau Andre minit matrapeu ar vadu Almeida hag minit kendai peu plus lai hag jingile kai jong ka Bundesliga ka Bayern Munich kala sharp lem haka Augsburg da iwei laganot wala ka Bayern Munich kala ile kai bha Henry hag minit ka ba san peu kendai ka Augsburg kala yo ban thep ye ka gol ka baningkong ni jong ka lengwa Uparisha Haga wai pat ka jingile kai ka Dortmund kadang peteng ban khur jingjob haga bakalala ban pelem ya ka Schalke dai wei la kanon ya ka shigul jong ka Dortmund la yo thep dau mau koko haga minit ka ba nyau peu kendai